Ïaroh Trai, ha kane ka step nga sngewnguh eh ïa U Blei nyngkong eh ïa kaba u la pynlah biang ïa ngi na ka step sha ka step ban sam ïa kine ki khubor step kiba long ki Morning Manna. Bad nga ai khublei step ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba long Nongpynim jong nga bad jong phi. Nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei baroh kiba ju sngap, kiba ju shahshkor, kiba ju peit ïa kane ka Morning Manna kaba long ka jingkyrkhu ïa ngi kiba ju sam ruh sha phi ka khubor, bad ka long ruh ka jingkyrkhu ïa phi kiba ju sngap ïa kine ki khubor. Bad ha kane ka por nga don ïa ka bynta ïa kaban kren hapdeng jong phi, kata ka long ïano phi kynmaw. Haba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5 bad ba 6. Bad shuwa ba ngan pule kane ka ktien jong U Blei, nga sngewkwah ban kren ka long ba ma ngi ki briew baroh, hato ngi kynmaw ïa U Blei nyngkong eh, ne ngi kynmaw ïa U Blei hadien da la don kata ka jingkut lad ka jong ngi, kaba ngi sngew ym don shuh da kawei pat ka lad, ngi sa ong, o sa tang U Blei. Kata ka kyntien kaba ngi pyndonkam, kaba ngi lada ngi pyrkhat bha, lada ngi sngap bha, lada ngi ïit bha, ka long ka kyntien kaba bakla kaba ngin ong sa tang U Blei. Hynrei ha ka jaka ba ngin ong sa tang U Blei, haba ngi kynduh ha kano kano ka jingeh, ha kano kano ka jingkut lad, ngi dei ban ong ngi don ïa U Blei, ne ngi kynmaw ïa U Blei. U Blei uban leh ïa kiei kiei baroh, ngi shaniah, ngi ngeit. Kata ka dei ka kyntien kaban mih na ka shyntur ka jong ngi. Lada ngi ong sa tang U Blei, ka mut ngim don shuh ka lad, ka mut ngi la wad lad shuwa na shato, na sha kadiang, na sha kamon, na wei na wei, ym ïoh lad, ym ïoh shuh ka jingïarap nano nano. Te ngi sa ong pat sa tang U Blei. Ka jingmut jong kane ka kyntien sa tang U Blei ka dei U Blei uba ngi buh ka option kaba khatduh. Hynrei kum ki khun ki jong U Blei pat ngi dei ban sngewthuh ba U Blei ban long ha shuwa jong kiei kiei baroh. Ngan pule kumba ka long ka ktien jong U Blei. Ka ong kumne na ka kitab Proverb lynnong kaba 3, ka dkhot ba 5 bad 6. U ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Ngi ïohi hangne ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba u nongthoh sha ki Proverb u hikai ïa ngi ne u pynkynmaw. Ba nyngkong u ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Bad kaba ar u ong, wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Bad ka long kaba shisha, ma ngi kum ki khun ki jong U Blei, ngi dei ban ngeit ha U Trai, ka mut ba ngi dei ban wad shuwa ïa U Trai nyngkong eh uba ha khmat duh. Bad ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Teng teng ngi shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, haba wan ka jingpang ka jingshitom, ngim kynmaw ïa U Blei. Ngi wad shuwa ki lad jingsumar na sha kadiang, na sha kamon, shaneng, sharum, kumta ter ter, ngim kynmaw ban phone ïa ki shakri jong U Trai, ne ngim kynmaw ban duwai hi ruh, kumta ter ter ngi la leh. Kata baroh dei la ka jong ka jingshemphang. Hynrei haba ngi ïohi pat ïa ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Ka mut kaba nyngkong ba ngi dei ban ngeit ba ma u ba lah ban leh kiei kiei baroh, ym dei ba ngin ong sa tang ma u. Bad ngi ïohi hangne ha ka dkhot kaba 6, haba u ong pat baroh, ha ka lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong me. Sngap. Kaei kaba ka ktien ka jong U Blei kaba sngewtynnat bha, kaba u nongthoh sha ki Proverb u hikai ïa ngi. Ha ka lynti ïaid baroh ba ngi dei ban phla ïa ka kyrteng ka jong u, bad un pynbeit kita ka lynti ïaid jong ngi. Ngi pat ngim don ïa kata ka jingmut, ne ngim don ïa kata ka jingshlur, ngim lah ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha ka lynti ïaid hangno hangno ba ngi don ruh. Kaba mut haba ngi kynduh ïa ka jingeh ruh, haba ngi kynduh ïa ka jingkyrduh ruh, ngi klet ïa ka kyrteng ka jong U Trai kaba khraw. Kane ka dei ka jingshisha kaba ma ngi ki briew ngi im. Bad lada ngi peit lei kawei na ka ktien ka jong U Blei, kata ka long na ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 6 dkhot ba 33, ka ong to wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Ka Gospel jong Mathaios pat ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba ngi dei ban wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Ka mut kaba ngi dei ban kynmaw nyngkong duh dei ïa U Blei hi. Teng teng ha ka jingpang ka jingshitom. Hooid, ngam ong ba ka long kaba bakla ba ngin wad ka lad jingsumar, ba ngin leit sha ki doktor, ba ngin leit sha ki hospital, ba ngin leit sha kano kano ka lad jaka sumar ïa ngi. Hynrei shuwa ba ngin leit sha ka hospital, shuwa ba ngin wad ha ki lad jingsumar, nyngkong eh ngi dei ban kynmaw ïa U Blei. Uba nyngkong bad uba ha khmat duh ngi dei ban kynmaw. Balei ba ngi buh ka jingshaniah ha u, bad ngi dei ruh ban buh ka jingshaniah ha u, namar ma u uba lah ban leh kiei kiei kiba phylla, hynrei ma ngi ki briew ngim shaniah bad ngim ngeit ïa U Trai. Ngi ngeit ïa kane ka jingsumar, ngi ngeit ïa kane kaei kaei baroh kaba don ha ka pyrthei. Lada ngi don hapdeng ka jingkutlar ruh kumta ka long. Shu buh noh ngan ai ka nuksa. Ngi donkam ïa kano kano kaba long kyrkieh bha. Nga lah ban ong ka pisa ka tyngka kaba ngi sngewkutlar ngim don shuh. Ha lade ngi donkam kyrkieh ïa ka pisa, ngin wad nano, ngim kynmaw ïa U Blei ha kata ka por. Ngim duwai, ngim ong Trai ma me men leh ki kam bah, hynrei em, ngi phone shato, ngi phone sha ki hynmen, ngi phone sha ki para, ngi phone sha bahaïing basem, paralok parajor, baroh, lada na baroh kita lada ki ong ngim lah ban ïarap ne ngim don kaei kaban mih na ka shyntur ka jong ngi, ka long mynta te sa tang U Blei, ngin duwai. Mynta te sa tang U Blei ban plie ka lad ka lynti, ngin leh, ngin ngeit ha U Blei. Kata ka dei kaba ka jingmut kaba bakla. Lada ngi ong mynta te sa tang U Blei, ka mut U Blei u dei uba khatduh. U Blei u dei u option kaba ngi buh ngi tang option. Hynrei ka Baibl ka hikai ngi ba U Blei u dei ban long ha khmat duh jong kiei kiei baroh. Lada ha ka jingkmen ne ka jingsngewsih ne ka jingjynjar, ka jingkutlar, ha kano kano ka bynta ngi dei ban kynmaw ba U Blei u dei uban long uba nyngkong. Namar ma u ba pynlong kiei kiei baroh, ngi dei ban sngewthuh ïa kata kawei. Namar ba ka long ka jingshisha ba ngi dei ban ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh. Ngim dei ban shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, ong ka Baibl ïa ngi. Bad kata ka long ruh kaba shisha, bad kaba long 100 na ka 100% kaba ngi dei ban leh ma ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ngi dei ban hapdeng ka jingkutlar, hapdeng ka jingjynjar, hapdeng kano ka jingpang ka jingshitom ruh, ngi dei ban ong U Blei un leh ki kam bah. Ngi dei ban kynmaw ban duwai hangto hangto hi ba ngin ong me men leh ki kam bah, A Trai. Mem long ma me u last option jong ngi, hynrei me long ma me uba nyngkong ban leh ïa ki kam bah ïa ngi. Lada ngi don hapdeng ka jingkyrduh ruh, ngim wad na ki paralok parajor, ngim wad na i bahaïing basem ha ka liang ka pisa tyngka ruh, hynrei ngin duwai, ngin kynmaw ïa me nyngkong, ngin ong ma me uban leh ki kam bah. Bad kan jia shisha kata tang lada ngi ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Lada ngim shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Bad kane ka long kaba shisha, paralok ba ïeit bad ko para bangeit. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi iwei pa iwei baroh, kumjuh ruh ïa nga, ba ngim dei ban buh ïa U Blei khatduh ne ban buh ïa U Blei tang kum kata ka option kaban long sa tang U Blei. Weng noh ïa kita ki kyntien sa tang U Blei. Hynrei ai ba phin ong U Blei uban leh ki kam bah, U Blei uban leh ki kam phylla. Ngim dei ban ong sa tang U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kine ki ktien ka jong U Blei kaba la sam ha phi. Ngan duwai. A Blei jong nga, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por, Trai, ban ainguh ïa ka ktien ka jong me, Trai, kaba la pynkynmaw ïa ngi, ko Trai, iwei pa iwei baroh, Trai Jisu. Ainguh namar ka long shisha ka jingkyrkhu, ko Trai, kaba pynkynmaw ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei baroh, Trai, ba me ban long uba nyngkong, um dei uba khatduh, ko Trai Jisu. A Blei, ngin wad shuwa ïa me bad kiei kiei baroh ngin buh shadien, ko Trai Jisu. Ïa jong nga, A Blei, ngin kynmaw shuwa ïa me, ko Pa Blei jong nga. Haleluya. Trai Jisu, men kyrkhu ruh ïa uwei pa iwei baroh kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me, ko Trai, A Blei jong nga. Trai Jisu, men kyrkhu ruh, ko Trai, ka jingim ka jong ki. Trai Jisu, ai ba kane ka ktien ka jong me ruh, Trai, kan ïa pynkynmaw ïa ngi, ko Trai, kan ïa sah hapoh dohnud jong ngi, kan ïa sah ha jingmut jingpyrkhat jong ngi, Trai, ba ngin leh kano kano ka bynta ruh, Trai Jisu. A Blei, hapdeng ka jingkutlar, hapdeng ka jingjynjar, Trai Jisu, A Blei, ngin kynmaw ïa me nyngkong duh, Trai Jisu. Kyrkhu, ko Trai, ïa ngi iwei pa iwei baroh, ko Trai Jisu, A Blei jong nga. Ka burom bad ka jingnguh sha me nga ai, Trai, kyrteng Jisu ba na Nasareth nga duwai. Amen bad amen.